Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakenhun ki Nongïalehkai ka Jylla, kalami banlit Shim Bynta sa ka National Games ka Balai Phupra ka Banlong ha Uttarakhand na do ka Arhupra tarik ukala lingkot hado khat sau tarik urempang arhajar apusan. Ha kani ka kinti kiladon kendai tili ki jat Nongïalehkai ki ba ka Jylla kalayo rung lingba ka direct entry bat ka wildcard entry. Ki ba kentup ya ka archery, canoeing, bat kayaking, boxing, shooting, athletics, judo, rowing, wushu, bat ka aquatics. Wala ka Meghalaya State Olympic Association, kam Shimla banlum jingyalang na kabanta ban ai khublei Kitbok ya ki Nongïalehkai, Henry kalapha, ka jing ai khublei Kitbok ba kin Nongïalehkai bha khnang ba kin yo khet ya uso jong ka jingjop. La ban kdo baha ka 37th National Games araja aphulai, kabalalong hagowa ka Meghalaya kam Shimla yo ban khurwat tang ka wei ka takmar nong. Kat ba ki wei ki Jylla ka than chte lamingi kilala ban khur takma.